Hisen pat kanika sini kabamenta namla banda kamkran iyai awar kanika jinjia kabala jia po jiau Robert Hospital. Te ngadap sisa daga jing sungkia adu kata-kata ya kai kabala jam apo jiau bat kani ga jing sungkia junga kalong kumunong song hakaju kopua bat kumunong mikmat hakaju kopua na sungkia hadu kata-kata ya kani ga jingle ruklau jong ka police department baleng ong ka jingle ruklau ka banikong juki ka day namar baki wan ban siat ya ka tear gas menmiet lajan siteng senya ha residential area. Bat ngangit ke police department katip ba kato ka jaka kadai ka residential area. Bat ha ka jaka syong jong ki ba yitip haman ki tliu yang ki don ki long kami ki temen ki kro ki kon gret jong ki long yang beper. Te kai ka bala jamenen haba ki la le ya kani ka kam don le don bor juki le thombor juki daga ba siap tear gas kala pelong ya ka jinglen yar ya ki long kami ki teman ki kru bat ki kon ki berit jong ki nong song snong ha ka tu ka jaga ka bala jamanen nila yi ki tear gas bu ki poi sdu sa phlau yen bat ka tadam ka kum ka jinget hu jong ki nong song snong kala rung wat hayeng ro bat ki ladon ki long yeng ki penan kam de ki pakharo ban menmia menyong ban pemi no ya takal air gas kabala rung hayeng nama ki kon juki kimla ban ring mensiam na ka jingsat palat chong ka dikatram kai ka bang sukha hangni kalong ba kai subo lada ka don kanu ka jingja ka besnio ya kita ki teman ki kro bat ya ki kelung ki kina manu ban bakli atau ka sarkar ka kloi ni em ban bakli halor kum kata ka jingja bat ladakan not ban le riu klau kum ni kum bale menen adi ban not ro ban sim ya ka jingket kli ladaka don kanu ka jingja ka bosusi ka ban kata ya ka kot kya jom ki long kami ki long kupa ki bala teman bat ki kon ki padang ret ki badan hak ki bidang gitan de nama kata-kata ngala sukya bat ngapenram jur ya kani ka jingle riu klau jong ka police department ni kum kinong jayao ngimla ban priang ya kanu ka jingle riklau da ka police department de namar kata kadao kum ki khon samla menin ka janmiet kinong kitkam jong kisang samla bopher kilami ban yatli ban yale persya haba kiyo i ya kani ka jingle riklau jong ka police department kani kam dei tang benda ngaya ngasude ban ajiro ya ki san samla jo ka jia pulur hi borok we hamman la kino ki jingjia ki yang ya teli ban yele persya ya kanu ka jingwan le don bor le thombor apo snong po thau ka jingiro borok kalit ki skun samla ki pekloi ban yang ban yada ya ka dong hasnong lejong apa ka don kun kani kale ka jingle don bor le thombor khamtam na ka police department debat ka hakaju ko poro nga dap ka jisukhya ka ba jur hado kata adien ka bala jam menin punto kilami ha ki social media bat hapreng ki social media kilami ki pentien ke bang lai kuble ya deputy chief minister ba snio balang dhar bat ka basusi kalong ba kidon ki media ki katukat ni ki media kiba sedang ban interpret bakla ya ka jing ai kublei jonga ya umas nyo balang dhar ka jing ai kublei jonga ya umas nyo balang dhar kade hadien bangla phone yu ban yathu yu ya ka ei ka bala jia apo jiao ban ngala kerpat yu ban weng no mardor ya ki polis na po jiao haswa banja kanu ka jinja ka susi te dei lamba ka jing simkhya jongu baya ki polis la weng no na po jiao mardor hi but dei halor kata
ngalai kublei yau mas nyo balang dahar ya ka jing kloy jungu ban simkhia ya kani ka kam te ka jing ai kublei jonga kalong bai thik ya ka jing la kloy jungu ban weng ya ki police na po jia kam dan jia dei bat kanu kanu ka wei pat rei ngala ong yu ngala ai kublei yu thik halor ka jing kloy jungu ban weng ya ka police department di borok away na po jaya Andre ka basusi kamtam habangai ha kawai ni media mo Islam bakla ba ki sedang ban interpret bakla ya ka jing ai kublei jonga kan datit lese kan ya ka history la ne nadu ban tong kan da yo ba bat ki sedang ban interpret bakla ya ka jing ai kublei jonga yo ya nak kata masu ban kerpat kum kini ki media kim dei ban spread ya kanu lani kim dei ban interpret bakla ya kanu ka jingkran jongno klan tetep ya ka sedang bat ya ka bakut kumbang itep di media bidon ya ka ikhtiar bidon ya ka ju ka jingkit kli kumbang ya don lang na ka banta ban wanra ya ka sumsuk ngai ha ka jelahi hanrai ladak di media ki interpret baklano ya ka ka ba ki brio wali ki padba ki kran kan wanra pandan ya ka jimen sa tede nama kata nasukhya ya kan ka kubor ka ba sedang ban yalam bakla ban akwa ban pensai ba ka jingai kublei junga kalau purely halor ka jingkloi jungu mas nu balang dahar ban simkhia ban wengno ki kulit mardor wat la dang atep ba ya kita ki pulis lapha hi dak sorga andre ngan habban phone hi nga habban phone siki namar ba dei maki ki bakha na ta kata al phone siki de dei tang itahi jung pensai na kaliang jonga sa sisen to ngin long ki ba usiar ya kini ki kubor ki ba sedang ban yalam bakla ban sedang ban penyusrut lesi ba ki numja ban tepat di media ba kin penni ya ki kubor ki pantai om ki ban penpra kublei sibon kublei sia jangan